khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU Mawkasiang Unit ka la ïoh ban kner ïa ka jingïarap sha ki longïing kiba duk, ki Anganwadi, ki ASHA, kum shi bynta ban kyrshan ïa ki ha kane ka jingkhang dam ïa ka jylla baroh kawei namar ka jingdon une u khñiang jingpang coronavirus, kaba la long mynta ka sngi ka 10 tarik Naitung 2021 ha dong Umroh, ha ka jingdon lang u Bah Donald Thabah, uba dei u General Secretary ka KSU Sengkmie, u Rangbah Shnong ka Mawkasiang, ki nongkitkam ka KSU Unit bad ki dkhot jong kane ka shnong kiba dei ban ïoh ïa ka jingïarap. Khyndiat i tiar ba ngin ai na ka bynta jong phi baroh iwei pa iwei. Ngi skhem kane ka jingai jong ngi phi baroh iwei pa iwei ka dei tang kum kata ka jingïasngewthuh lem ïa ka jingkit kum shi man shi para, kum ki nongshong shnong, nongshong thaw. Shu kwah ban sngewbha hangne ka long ba balei ka KSU ka hap ban shim ïa kane ka sienjam ban leit ban ai jingïarap ha man la ki shnong ki thaw, ym tang hangne hapoh Mawkasiang, hynrei sha kylleng ka Bri Hynñiewtrep, lada dei West Khasi Hills, South West Khasi Hills, East Jaintia Hills, West Jaintia Hills, Ri Bhoi, bad kiwei kiwei ki jaka hapoh East Khasi Hills. Ka daw tynrai ka long ba na ka liang ka seng naduh mynshem snem ka la ïohi ba ka jingwan jong kane ka khlam COVID-19 ka wanrah ruh sa kawei ka khlam. Nalor kane ka khlam jingpang, ka wanrah ruh ïa kane ka khlam kaba ktah ïa ka kamai kajih, ïa ka ïoh ka kot jong baroh ki paidbah hangne hapoh pyrthei. Bad kane ka kham ktah arshah ïa kito ki longïing kibym da dei ki longïing kiba ïoh kiba kot. Bad haba na ka liang ka seng ka ïohi ïa kum kine kiei kiei ki jingjia, ka banse ban hap kit ban bah lem ha ki tyrpeng kiba lung ki jong ki, ban ai ha i bor barit jong ki ïa ino ino ki jingïarap ïa kino kino ki longïing kiba shem ki jingeh. Te na ka liang ka seng i jingai jong ngi i long i barit, hynrei ngi skhem ba ine i jingai i barit jong ngi i lah ban ïarap ïa phi ha kano kano ka jingeh, lada ka don kano kano ka jingeh. Kumjuh ruh na ka liang ka seng ngi la pynbeit ban ai ka jingïarap ïa ki ASHA, ki Anganwadi bad ki helpers, kiba ngi la ïohi na ka por sha ka por ha kylleng ka jylla ba ki dei ma ki kiba trei shitrhem eh na ka bynta ban teh lakam ïa une u khñiang jingpang corona, ha kaba teng teng ïohi ba wat ka jingïoh ka jingsiew ka jong ki ka long kaba rit haduh katta katta kaba ngim lah shuh ban ïanujor ha kaba ïadei bad ka pyrthei kaba mynta. Ka long kaei kaei kaba sngewsih, kaba ktah bha ïa ka mynsiem ka jong ngi haba ngi ïohi ba ka sorkar ka leh lyndet ïa ki ASHA bad kumta ter ter. Te na ka liang ka jong ngi, ngim da don ei ei ban ai, hynrei na ka liang ka jong ngi ngi la shu pynkhreh ïa i jingai barit ïa ki ASHA, ki Anganwadi, ki helper bad ki don i paralok jong ngi hangne, Bah Joel Marbaniang. Im dei trai shnong hangne, i shong i sah hapoh Mawprem, hynrei i dei paralok jong nga ba i don ka jaka hangne hapoh dong Umroh hi, bad na ka liang ka jong i ruh i kwah ban ai jingïarap ha i bor jong i kaba i lah ïa ki ASHA, ki Anganwadi, ki helper. Te tang na kine ki kyntien. Ka jingong kumba la ong da u nongïalam mynta, ka dei ka jingai barit, lada ngi nang ban ïoh ka jingai barit na Trai, ka roi ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Tang lada ngim nang ban ïoh, ngim nang ban sngewnguh ïa kano kano ka jingai, kata kam roi ïa ka jingim ka jong ngi. Namar ong ka ktien, kiba pdeng da kaba sngewrit ka roi ïa ka, hynrei kiba pdeng da ka jingsngewsarong kam long kaba roi. Te na ka liang jong nga nga pynpaw ruh ka jingsngew khublei ïa ki dkhot jong ka komiti shnong kiba ïatrei na bynta kane ka kam, khamtam kum kine ki sngi kiba mynta, kiba ïatrei radbah ban ïapeit lang ïa pisa. Te wat ha don shibun ki jingïaid, kyrpang kum ka KSU dei kaba peit kylliang sawdong, nang peit tang shnong jong ngi. Te lehse kane ka jingai jong ki sha pisa ka la long kawei na ki lad ka jingkyrkhu ïa pisa lang bad khot. Hynrei kyrpang ïa ki ASHA kiba don lang ruh ïa kane ka por, kiba trei shitom shisha shisha. Ngim lah ban len bad ki ASHA ha shnong jong ngi kiba la len ïa lade na bynta ka kam. Te na ka liang jong ngi ka dorbar shnong ngi pynpaw ka jingsngew khublei ruh ïa phi ba phi don lang bad ngi ha kane ka por ha kum kane ka khyllipmat ka mynta. Naduh mynhynnin ka sngi, haba dei bad shane ka thaiñ jong phi, na ka liang ka dkhot jong KSU Mawkasiang Unit, ki la leit ha ki dong bapher bapher ban kner ïa ka jingïarap. Haba dei ha kane ka por kaba ngi baroh ngi don hapdeng ka jingeh bad ka jingjynjar, ka seng Wanla Ka Dei, mynta ka seng Samla Pule, hynrei da i bor barit jong ka ka wan shakhmat pat ban tynrong lem, ban peit lem na bynta ban lait na kano kano ka jingeh ka jingjynjar jong ki paidbah jong baroh kawei jong ka Ri Hynñiewtrep. Naduh mynshem snem ngi la ïaid, ngi la ïohi ïa ka jingtyrha jong ka imlang ka sahlang. Nangta.